Na kebenta banyo ya ki sembah jhur, bat ki kor ki bor ban trei ha ki cika rep jhur rep so, lej bantit ya ki sembah jhur bat ki kor ban penrep, na Stanley Roy Construction ke badan hasenda jong kemadan Phams im Nongpo, mar persya ke Bethany Hospital Nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai henreu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau henreu nyo. Kat ba dang kiu ka jingnang jingtim, bat ka jing start jong ki breu bantip ya ka jing bha, bat ban pentip sya ki wei ru ya ka jing bha, henrei ha ka bakum kene kapor jong ka jing pensa priang ya ki khubor jong ka jing don kam ban le ya ka babha, ka jing sniu ru ka nang kiu lang, katno ba ka kiu ka jing bha. Ki jing sniu ki ba udrox ula yolat ban rung ha ki khun samla, kalong ka wei ka thma ka ba na kalyang jong ki bor pulit, rengkat ki bor shnong, ki le persya na kapor sya kapor. Kene ka jing peron kam jong ki khun samla ya udrox, kala penlong ru ya ki babun bakim la shu ban i ya neu ja jing di ba pen puaj. Bat kane ka pen kala long ya ki, ban le sada ki wei pat ki kam ki ba pen sniu sa ya ki wei pat ki para breu, bat ka pen sniu ya ki imlang salang, kham tam ya la ki kimi ki kpa. Ha ka bai dei bat kane ka banta, na kalyang jong ka seng RBYF Mautunum Unit menta kasngi, kalami syakmat ban kren halor kane ka banta. Kawai ke jaka ka balasana kerpang na kabenta ki pajba ban yang ap kali lane ka passenger shed la julap bunsin baki katto ka ne ki breu ki jupenlong ya ka kum ngejaka di drugs bat ki jaka di kiat bat ki wei de ki kamsniu ki ba penja burom ya ka shnong ka thau ha ka ne ka jaka la jujaru ki jingsha tu ya ki tiar kali kat ki bawan penyang ha ka ne ka jaka khamtam ki trok ki bayai lenti jengai ki badon kam ban chong penja tha ha ka ne ka jaka. Kumta, lengba kene ka khubor ka seng RBYF Mautunum Unit, lengba ki nongkit kam jong kene ka unit ki bakan thup ya uba peacemaker makri ubadiu presiden, bar uba Alberto Nongsi ubadiu vice president jong kene ka unit, kilabu da ka jing maham, balada labyang baki dangdon ki briu ki ba persyang ban penlong jakadi bat penmi ya ki kamsniu balai pojaj na kene ka jaka, kaseng da ka jinge trailang bat ki bor shnong, kanle da ka batang bat katkum ki kendon an jong ka shnong, bat kum juru ki kendon an jong ki bor ki bahalor. Dongi nak liang jong ka RBF Mautunum Unit ka ni kempau ya ka jing sokha ka bujur kum ka seng boy ka ni ka unit kum kum jingi ka ka daw ka long ba PE kum hakte ki jaka ki passenger ship ka daw ka wanra bun ki jing sniu khamtam haginde ki khanya bat ka ni ka jaka jingi hakne hadipu Mautunum bang nak por sa ka por ngi ba ka jing tu jing them kala nanya keu khamtam hakini ki surok marba ngi gini ki trok ki bekit ya ki essential duty ki bawan ki bo yang hante ki ba dangshat ja shadur khantam ki trok bene jangai ondat ki ladep kita ki thia ki dem ki kinong tu ki wan bentu khamtam ke ka penlong kini tu kalong ba de nang tau drugs ba bon ni gidi khna ki songkai tik bumlin ni drugs ki de ki ba long addiction kimbang se wat ban habdu hagi ing bro min singiro de nakliang ka jungi penrem jor kum ka seng bat kane ko wanra ru ya ka jingsniu ha ka imlang salang ha ka society bat khamtam ha ka shnong tingi nakliang seng ni ai ka jing trailang bat ka youth volunteer jong ka shnong bat khamtam ni ka seng ni trailang bat nin pendu jaj ya kini ki jaj briu ki bonra ya kini ki jingsniu khamtam ha shnong athau bat khamtam ba ki yeshong kai mit kaunra shibun ki jingsniu ha po ka shnong bat ka dong ka thani bro koi ya kata ngin sa ya kendu bat i polis bat i SW bat i pek ya kini ki surok kat bomentahi nakaliang kaseng kadang shishim ya kini kesenjam ban hik lapan ai jingsneng kentam ni ki pajba te onda dep kani ngin sa kendu bat i polis department ka bor HB ta kalomba kani kesurok chip ini kani kesurok la ka jingja ka long palat ya ka bala semua bi long news balani la tais ya kajing satu ki bachong chnong hani jar bi ya kata bi namar baile tapi ni jing satu kalau bapun song sik ka chnong namar kajing chakno wan ka chnong tela lap hiro ba kani jing satu cui de lamba ka drop tau dawai bapun du cha hakani ga chnong cui la ne hanong ni chnong sa la chi pi bun ma gi ni bru bangok hagi drop mar la gi bino drop mar ile klem ka jing rap la i gi som la banyar ki baile pi mar la kawai ke ba bening ko mai ko ngapi long ba kata ka jing long labun ba la dalai pi anu no ka chnong ro ngap ki drop subun ma kala long palak la poi kerla ya chakin la kerla nu ku di nomor ile nomor ba uni drop aru hebat cuki la jenjar benino restang rehab ka balak ban
balak ban pengkerlah ki terus lah montrum unit kuat iban yarap kita marde on nomor kuat yarap kuat iban yarap mar baile kadi ke drop kala pensiun cisas ya kani ka senong tahu sini ke imlang ka salang sini Dari samla ke samla ro balangak ni drop bapoi hadu bajak ni nomor baile nomor ni drop stem drop semua ki betinda la lapun di cases ki balap ba jap nambal drop dan mata long kuat iban cimpiai ni ka kam nomor bagi samla samla long labun balangak ni drop kuat iban yalam ke gelti ke bebek la dalap yung nong di nong thiet la ni nong di khamtam yung nong di ba pen jakya ya kan gelti surok cok i la ne kan nong gelti ru ngin pristom ki dak ai dak snong tangga tai